Banyo ia ki kubor bat ki jingtip pila aban subscribe ia ka follow the miles channel. Rais ngosi banang dan kiba kameli kum kiba lanang kiba start kiba phong sut yong deng tai yong nrei bam tip ka ei kata ka six schedule ka ei kata ka article lais pa anyo pui Haga jingi lang pajba jongseng Voice of the People Party kata menta ka singi ka arpo truk ubnai kelalan kot arja opsan haga snong mar keneng ban penithu yau kertong ka VPP na sorang kam constituency uba Clinton wankar badru haga jo por ban pensngau tho ekinong rim jong ka party haga ni ka singi lai don benta na do MLA ka mar keneng Dr. Londoner Sotun u Dr. Karachen bat ki wedi kinong lam jongseng haga ni ka singi na kaliang president rang ba jongseng uba Arden Mila Basayumaj habau yo ban ai ka jingkran uong ban kaliang ka party Kashai baha nakabanta ka 6 schedule bat ka article 371 Henry ka basngusi kalong don ki bakam bakilong ki bastan daka baki pong ya kasut bat utai ubayong Henry ki bumtip AA ka jingi pair hapdeng ka article 371 bat ka 6 schedule shushu ba aden uong ba umtang ka VPP ka bastat hapo kani ka rilom jaintia khasi ka jongi Henry don pat ki bastat ki bombe hakur kom perkhat Henry ki bakwa ban yalam bakla ya upajba kaba kraw nam tagi long din bandin dei namar kata daw ku ki pajba ngingi shai hagoi dei ba ka six schedule bat ka lais pa anyo foi lani ka article ka lais pa anyo foi rais ngosi banang dan kiba kameli kum kiba lanang kiba start kiba phong sut yong deng tai yong nrei bam tip ka ei kata ka six schedule ka ei kata ka article lais pa anyo foi ngangam ong ba dei tang mangi PPP ba start Don Shibun kiba start haga judgment riu kaji Don Shibun kiba start haga niga ri kaji Henry Don Shibun rupat kibam bek karukam perkhat kibam bek kibam khut kaji perkhat naga tagadau ki yalam bakla yo patba nagapor shagapor kamram kaji gani ban penshai bat ban kren ni kaji shisha Klamdon ka jing tmu banelam bakla yo patba namatangi I haga jing start kajo patba lado patba hangno ushanya lada long kumbagalong manda ni depshai bau patba uai kajing shania yaga Voice of the People Party tenamar kata gadau kani kajing job kajingi yaga MP election kadai tang kajing sedang bat kajing job kajingi yaga MDC kandai kajing pen scam pat yaga linti kabangila jit ban kershan yaga Voice of the People Party ko ki patba be kadon kam namar kata bangin yang scam Kadon kam bangin pen scam ngimdai ban syailam bagla o menta kila sedang lek men kani ngawan syatai syak West Coast Hills ngawan sya Giant Hills kiong ai ba ya pite ki syong baik o lada job ka PPP te kan sapen kelano ban hapan sim jat no nau sinrang ngongala de kiwan ong sini bu ba arden ubam do briu fingej kita gini ki kana Ngiladon kata katni ngalayat ngadon Shibun ki perlok aga jingetre ampat donu weiru uperlok ujungau bangan ong topi ngine penkala no yagani ban simjat no anu shenrang hendrai ngide ban snotho bagini gide tang gijing persyang ban penthami ngasukwa ban keli ya kitu haba ukpa ude ushenrang kakmi ka ukpa ude ukhasi kakmi gide ka khasi Tang namar basim jat dukpa kita ki khun kim dei shu ki khasi te ni kwa kin penshai ki dei ki ai namar don Shibun dagi pho hajar haga jat benriu ki ki khun ki ti ki basim jat nokpa daga jinge su thu jingmot o kumno ken no bagita kim dei shu ki khasi kadon dang ga jing pen su thu bakala kamdon kanuru ka jing tmu naga party VPP panong balada ka sinchar kan penkelano em ka I aga jing start baka mon lajlo jong ki patba namar la ringi ong bangi bat ya kata ka tenrai perking kumba kilong man shwa kilong o watang bani mi perthei kilong kemir umlong namar kilong kemi ki kenthei ki ban shong bai tanga po de pay Ndrai minta ke jingkala kawan kilong kemi kila mi lang syakmat bani terong lam ya ke jingkit kabakia kilalong ki khot haki committee snong kilalong ki MDC kilalong ki MLA bat lesi kan sapoi kapor bagi long kemi kin salong ru ki chief minister jongre ke jala ka ji ba sapin song nong rim hato pi INM bagi district council ki trei kumta kumbala pinshet haki lengba kata gariti sinsha bat kami pat sagawai ke kinhon kinoyalam Nadu usnem kat kendai spa san pusau la sandur kumnu bani kino
bangin yono ialah ka jong ka jela. Kita kinongalam Kim Hun bangin syahab sa apo ka Asam. Nagatadaw kalami ka jingeki kalami ru kata ka slogan lani ka jing pertasla no hill seat no rest. Lani nyimyo ia ka jela ka bapura nginum syong thai. House nam phak khandai spa nyo puar. Ka Sarkar India kal ai yang i ka jela ka bapura ka shimpor hadu khak prasnem bangin yo ia kata ka jela ka bapura. Baru ki ai yang i kata ka jela ka bapura. Ki klam ai pat ia ka ai kaban ia dai ni naki an jo ka Sarkar India. Kita ki nongalam ki bai ki banyo ia kata ka 6 schedule kilai ki ia ka bor kaban sinshar ni ha ka por bangin ha hapo ka Sarkar Assam. Kiba syong kiba sa ha kita ki jaka rilum ke bangi ong lani kita ki tribal areas bada por bangi yo pat ya ka jela ngim shima yo ya ka an ke bangi daingi naki an jaga Sarkar India ka ba muslia ya ka rukom im ka jgi ka trai ka kta ka jgi ka bat khando bat shap ka jgi ka jinglong trai ya ki mar po khando bat ya ka ri ka ba e ka jgi dei namar ka ta daw ken kala don ka jing dawa ba nyireben yo ya kata ka artikel ke balai spa nyo puai kali ka artikel lai spa nyo puai kali ka an ke bani dayangi nagi jing tuklar jong ki an ka Sarkar India kombagalong menta bat nyimla ban len ya kali ka jing shisha baka let sikar leni ka let bemrat kali ka kolshor jo khasi bat kilong shwa man shwa haba ki let bemrat haba ki let sikar ki da tip ya ka por ban be ya ka por ban siap marat mereka ta kala dei ban du no na preng jongi kinaga kidang don ya kata hadu mata kala mere preng jongi kam don shu na mar balai kala trekam ki an jaga Sarkar India kala don ge jing khang ti mau ti shap ti mau shun ti do yong pom ding kini baro kini ki an jaga Sarkar India nomor om shimlak yada yingi nagi an jaga Sarkar India ko ki pai babi ni kom ka seng ni tawa ya ka artikel lai spa anyu voi ban pen scam ya ka jinglong try ya ka khando ka shap ki marpo khando bat shu shu ban pen janai ya kita ki jinglong try ke jingi bat ya ka jinglong kerpang ka jingi kom ka jat menriu menda phi pai shiki rirat ni te pa ka jat menriu jingi don lai rukom kerkom bat khando ka ri kenti ka bari ka ri shimet ka ri kor bat ka rirat Karirat kadai 6 tahun nong song snong baru apo karat ubala banyo kendo ubala banyo nong remyeng ubala balit pomding ban snayeng ban snasem ndai kai ke bajaman tagi babun ki chaka ya kini ki laurat ya kini ki rirat kirishnong bala banong nong song snong lapen kala chaka shimet ki babun la shim gabu de kita kinong sinsha la tip ya gari khasi jantia hagi por ki be menshwa hadu menta Kom gari ki life house em kana doloi lasan shar ki em ki doloi kapor kalayat bat ki wan ki pareng shagni gari gaji bat ki la job thma ya gari India bat kumju ya gani ki rilum khasi ki ba et ki jungi kila job ye kita ghima khasi kila sanshar ya gari India bat kumju ya gani ki hima khasi ki jungi gari India kala yeng bani le persha yiki dolit bani ki ban yo no ya la ka jong ka jing lai lut ban yo no ya ka ta ka jing lai lut na ka jing sinshar ka jongki bat ki pareng ki haban ai ka jing lai lut ya gari India house nam ka khandai spa south nyo ki nongelam jogari India kila thau ya ka ta ka constituent assembly ban sandur bani ter bani tai bani merjimot Komno ban sandur ya ka riti sinshar lani ya ka constitution jonggar India ong ilong ki ba don bok kum ka judgment riu naru blay ula sei ha ka tunga por ya we rangba na ka judgment riu ka jungi ba utau deu ba joy bagi jutip lani Reverend JJM Nichols Roy uni rangba ula yolat bala udkhot jonggar constituent assembly lani kata assembly ke bani thir bani tai ban sandur ke constitution ban hakata ulaya sating e ya ka jington kam bangin don ya ka bor ka ba kerpang ka ban sinshar yangi ki riulum ki ba shong ki ba sa hagi jaka rilum ulaya sating e namaruang bamangi ki khasi ni pher na ki the ki dhar haga riti ke dostor
hagar riam ka baik, hagar bam ka di, hagar hukum hagar hukum sinshar snong, hagar hukum bat kendo, ni apher. Lagi thi kiritor, ni don kam namar kata, ya ka bor ka bakerpang. Hapreng shibun ki jing persya, ni slobat aingo yoblay, bala pediang, ya kata ka jing ai jimut, bala kentop, ya kata ka 6 schedule, hapok ka constitution jong dari India. Lingba ka 6 schedule, lapen ka, ya ki district council. Ka kamram jogi district council kadi ban pin scam ya ga daga chilong kerpang ka jungi kom ga jat mriu la ga sinshar ga khadar hagi shnong gi thau ki et kima lani haga bat khndo bat siap keru kom ban penne bangin la ban ne kom ga taga jat mriu ka ba kerpang haga ne ga sla perthai kom ga boys of the people party hoi kom la krem mene de Dr. Karachen kadon shibun ba ka bamsat wadapot district council Play ka CG report ka ay kumno. La si jubor ki kontraktor. O ngalalong CM hapot district council. Nriu na ngala ilot kumno ki tray. Ko ki pai babi namar kata. Ngi bakat banang mi kisni ki pai ba kidang dan prenge jing klumar jimot kim tup shu kanu ka bor ka bashisha ka bor himane ka bor district council ne ka bor jo sarkar jala. Nong sinshar ke lele kat balak ban pen kelumar ya ga jimut ke jiperkat jau pai ba bau pai ba usaha ke umdum pek menta teng teng i kumbahe pun banu MDC u MLE ru ham kamta magi constituency balami khmat da ki MLE jo voice of the people party ka sarkar ke le kat balak ban yorot ya ga ikhtiar ke jo MLE ban pin kiu skong yo MDC O ngam juk ham yo snow kot men bangarang samla dei tang hadini ki kendiat snam ki bementa shipo snam ngaladon ha kalian persya kumu MLE ngala yen persya ika sarkar nrehe ki tugi shipo snam kamdon gajing muslia jongga sarkar hagni biki kampun roy hapo ka constituency menta hagani ka sarkar MDA ki muslia ki kampun roy hagi constituency balami khmat ta ki MLE jaga boys of the people party ki persang ban yorot bat ban pen kiuskong hanglo pinios no haga juk jong no bau MDC ula ban ai surok rong toy thu yang apa ba lapen kala kong ponglut ya ga bor ban ya ga jing sro thu jo pa ba laraga boys of the people party kan sinshar kan penbek ya ki AK komba ki de banlong kay gaban jala nangi ka sinong lanangi ka sarkar lani ka party ni urot ya ka ikhtiar ka jong sarkar sinong bat ngin wan ban pinskong yurang badong hato kata kalong kalimti ka badeng lajit yu sarkar sinong haka kerdan u sodar sinong lajit yurang badong haka kerdan urang badong kumju lajit yu MLE haka kerdan jong MLE lajit yu MDC haka kerdan u MDC ngan pai kindiak bangin kam siu tho ya ka history jo ga jinga lenti ga jingi kom ga chat benriu jingle jong ki bor pulit hang thai agawai ni kisnang hapo mau kenro kimara bom bat tiet yu pai ba mene bat siak tiar gas yau pai ba nong shong shong upami pan persya ya ga jingle jong ga sarkar o ni nyempen kesan ya ginu ki kam Kibas new, Henry kamlong kabadai na sarkar, bahkan pendon kam daulati, pada kita jing siap kiba pensat kemat, yo pat bak nong shong shong, nama arbau yaki, balai kami, lari ngi pet lagi kot kubor, abang ngi pet lagi kot kubor, kadau terahi bro ngilabanong, lari kalong, gomba kami lagi kot kubor. Bagadei kata ka jimbamdan ke eki ke besai hagur kom trekam lesi haki tu gishnong hagabo pat ba tip shai balai lawan ra ya kata ka skim shani komno kan penmentoy dei namar kata kadawi don kam ya ke jing trekam ke besai o galang ka samsat man pek bagi priujni shagini ki jaga lada phertia lada mi baneki o kin sha bom pulet kin sha set tergas Katpa, shaki jaga kapur, ki bridge ki basha, yoro jaga hok ka jongki, ndon kita ki pulit sarkar, ki balik penankam, dagaju kabor, kaba ki penankam, ye ki priu ki jingi hangni, penram jur, yang ni ki jingi ki bor pulit, badru nasngau don kam,
ngamtip kai ke tau ke perlong bagan mi haduk katu ke jing persyak jing pat ba ke bala mi du pat ba bat kan ye ke jing le kawan ra ru ye ke jing pat asno tau ka tau kin hon ngangek lada ka dan ka sinshar ka khadar ka bukhut ngangek balada ka dan ka sinshar ka khadar ka bashai nadu masnong na tau namar kat kum ka kubor bala pinmi kaladan ka jingong bala shule tang dagi nong alam snong ya kata ka kam kini gini ki thmei kini gini ki dau ki tumrai bala mi ki jingle namar kata ka dau ko ki pai babi lada ka voice of the people party kan sinshar ya gani ka jila ka jingi ki ei ki be ki berhenti ken stang naru ki snong ki thau ki jingi kam dei ban shile sop Laya suatu jumut ke sarkar bagi nong alam senong leni bagi nong mikmat ban shule ya ka kam klem da penshai pen suatu yo pat ba namara ka bakot ni di ban let shwa shu pat ba lanu pat ba usai lau pat ba ulahon wanra ya ka tagaroi ka par ban shi nyam daga bor yo pat ba nasro kolong kai ka babakla te namara ka tagarau ko ki pat ba bi ngakwa ban penshai bagong the voice of the people party ni kwa banwan ra ya ga roi kapar ni kwa ban penkala dur ya ga ri ga ji andai kam dai pat ban penduk nong ya ga nong song snong bat ki try muluk ki try jika